Ya ro itry, but na ay kublay fi hene kapor, iway pui baro haga kerteng batiang tam, kabadan bor tam ke jong try unong petim jingi Jesus Christ. But nakaliang jong ka PotterNet kasi Bible School, ngi kot sengo bahaya pi. Bapin wan ban ya shimenta, bapin ya snok tilang bat kene ka Bible School, tang kini kin riu benai menta, ya ka bapin yo sengo ya ka ktien ke jong blay, ya ka bapin yo ban yo jihikai na ka ktien ke jong blay. Mission jong ka PotterNet ministry barak kawai kalong bangin let banyalap ya gospel shiki ben rio baro namar kata ka dei ka hukum ke jong Chris ka ong ni larang ipuli na Matthews ka ngal nong ka ba arhu pra ka ni kot kat kendai ka ong namar kata ken to kilet no mapi to pelong senran ki ben rio baro dapen baptis ki ya kerteng ke jong kpa ke jong khon ba ke jong men sim ba ko da hikai ki ban sumar ya ki kat ki bangala hukum ya pi kami ngarungan long rengkat bat pi halagas ngi hado kabawai no kaperthai kani kadai ka jing angnut jong kani ka ji shikri da ka bangipen ka o yaktin ka jong blai u jisu pha yangi bangin lek ban yalap ka gospel ban yalap ka gospel bat om tang katan re ban pen baptis ki breu ro kerteng ka jong kpa ka jong khon ka jong men simba ko bat kabalai hang ni u jisu da hukum ong da hikai ki ban sumari ki baro yaki bangala hukum afi kaniru ka dega Bantei ya ka ba ka jishikri jong ka PotterNet ka shimkhia ba ka takalong ban hikai tading tangi shimkhia bat ni buru ka ni ka Bible School ban hikai ya kita ken ki bala pediang ya kita ki bala nget au Jesus Christ ban hikai ya ka ktien ka jong blai namar ka ni ka dega hukum ka jong u Jesus Christ tading ta na ka snam sha ka snam ngai i ba shibon ki kon hap ki jukhat ya ki wan na ka snam sha ka snam barang ni ka batch kung matar ni kmilanti bapin wan bapin join haga ni ka Bible School kung bakini kiway kila yo jingker ku nganget ba mapiru pinyo diang ya ka jingker ku lang ba ka ni ka kasi Bible School wan join tangan riu bana ay ka porga jongfi kataru kamday broshtiyo ko dan tang katukat ni tiliki classes haka shtiyo tading ta nginget bapin wan man join ya ka ni ka Bible School pinyo jingtip shu ya ka ktien ka jong blay ban yo jikai shu ya ka ktien ka jong blay bapin ngam kham chliyo ka ktien ka jong blay but nang ta fin mi pat kum ki breu ki bla dap da ka ktien but ban long ru ka jingker ku ya ki wei pat tading ta ngi khot sngo bhai api ki pdiang sngo bhai pin wan chini ka kasi Bible School jong ka PotterNet but ki form ngi dang a hedu menta kidang don stangkat tu tenli ki seats ki balai sngo bha ban wan ban join no bagatrik ke bakhat do bagin ai ki forms kade hadu artarik Oktober arajar arsan kade ta wan no kat bakapor kadang don wan no kat bini ki forms kidang don wan kat bak seat kadang lat nget u try kat kui fi kade ta nget kimilanti ban e fi fin join ni ka khasi Bible School ya ka bangin ngala apat ban shakri u try ta ka ktien ga jang o kan blame kat kui fi blame ta ka buram ga jang o amen. Sa isin ang nigapor ka bamantang ay kublay fi way pui baro haga kerteng ka batiang tam ka banon bor tam ka jong try nong panem jingi u Jesus Christ ngadap da ka jing sung eat ya pi bada shisha nga eat ya pi da ka jing eat ka jong try tading ta na ka sngi ni ay pen snow ba ay pen snow ka ktien ka jong blay namar ba pio ka ktien ka jong blay pio ka jing shai pio ka jing sung thu pio shisha ken ya ka bor haga jing ka jong fi ba pinim kum kita ki nong job ki jong try tat do ka sngi ki jing wan ki jong o ban ngai kublay ya fi ki ba ngap men step nei fi ngap men sngi nei fi ngap men miet kat ba kum ka jing lat ki jong fi ngara ai kublay ya fi shisha badan peneng jong fi le se ka sin ban kong fi page ni ka channel ngap yang sung bhai fi da ka jing ki jong try ban ai kublay ya fi ru ha ka kerteng u Jesus Christ but nang ai ngap bala fin pa subscribe no namar ba man la ka step kami be ka ni ka khubor ka batmai na ka sngi she ka sngi tading ta ngai bu try unang ai bor fi kat ba finang ngap ka tin jong blai try unang penjana ya fi unang pen coach ya fi but de ma o hi ubanang ai fi ka ta ka jing job ya ka ba fin job tat ka sngi ki jingwan ka jong but ani ka sngi am ka kwa ban kran ya ni ko subject ba ka ta ka long wat nom pan ya ka ta ka ba fi filadep dan wat nom pan ya ka ta ka ba fi filadep dan ban nga kwa ban pentip shapi ya ka ni ka sngi ya ka ka ba filadep dan Nene ka ka ta ka filadep yo. Ken ma yo ka ba pi don mdei namar ba pi trish tom pi mdei namar ba pi le ban yo ya ka ta
Henry namar bal asyu ai happy da utrai bo nom penem jingi u Jesus Christ. Utrai ai you ipi. Let's say vila ban kli pastor ngadan you bangam day ban pan. Na kwa ban ifi kene gesngi ka day ipi ban syu ai ngu ba namar bo utrai uladap ai kata bat ya ka fin penon kamru ya ka si spa na si spa persen ya kata ka bo blay uladap ai ifi. Film dan kam syu ban pan gini gi ya ka bangan sekren mentang sengi. Ka ban ningkong film dan kam syu ban pan ya ka jing penem. Namar haka sengi ka ba fikla ka ba mut haka sengi ka ba fi pediang ya Jesus Christ kamu nong penem. Ula penem ya pi baga tin ka jomble ka kren shay kata da fi pule na ar koren ka nong ban reud khot ba ar kong this is the day of salvation. Menta ka sengi la penem ya fi menta ka sengi ong ka tin ka jomble. Tong ka an pule ka por. Namar nga ong nga la shashkor ya me haka ya bediang hun bat haka sngi jing penem ngalawan ya rap ime hakmi menta ken kata ka ya bediang hun hakmi menta ken kata ka sngi jing penem hakmi menta ken kata ka sngi ka jing penem tading tam dan kam man pan shu ya ka jing penem haba fila pediang yo Jesus Christ haka ta ka sngi fila yo ya ka jing penem tadawat pan shu try penem ya nga try kom ta men ai ka jing penem dan kam ban pan kan ni ka gift bela chu ai la ka ai vi ya ka jing penem film dan kam shu ban pan ka jing penem si sien ba pipi la kala ka mot si sien ba pila pediang you Jesus Christ automatic ka jing penem kalawan fi ka ba film dan kam ban pan ya ka hok ben ong try ngan yak sat bangan long hok try ngan yak sat bangan long si cha to briu mo ban im ka hok ka jong mi film dan kam ban pan ni kata ha ka sngi ka ba fi yo ka jing penem utrai u ai vi ka hok ka jong u tading ta kan ka hok kam dei fi le ban yo ka hok ni fi trei fi yo ka hok na mar ka hok ka dei ka bala shu ai sngo ba ya fi dau Jesus Christ tading ta la da fi la yo ka hok im da ka hok tading ta ka banong fi dei ban yak sai ba fin im hok dei fin yak sai ba fin long hok pila da yo ya ka hok aga sngi ka ba fi pediang yo Jesus Christ pada fi la le ka ka jing pen baptist ka babel ka ong kata bala pendap ya ka hok barok tading tam fi Jesus Christ ong bi kom ta te ong kani ka long ka badai ngi ban pendap ya ka hok maro tading tam haba ngi pediang yu Jesus Christ ngi lech ka ka jing ban baptist ka bar ka long bangim dan kam shu ban excited ban long hok ka dai bi ban shu im hok ba namar ba blai yo ka hok nai ong ba teng shaitan ong me dang pop oh me dang kom ta ni pa kom ta open ma wadi ka barim ka jong pi teng is ngo artatien wat am ngo artatien namar pau shaitan uday unong shikor tading ta ga sngi pediang yu try fila yo ka hok ka jong blai kata di ka baar ka balai haba fi pediang yu Jesus Christ piyo ru ya ka jinglong khoi tading ta film dan kam ban yak sat ban long khoi ka dei fi ban shu im khoi bat namar utrai ulapan khoi ya pi ladang ngi puli ka tan adu ba sedang ngi iba uplay upen khoi ngi lan ngi play do Leviticus ka yathu ngi kata kani kala nong ka ba arpo kani ka khot ba nyo utrai ongom ne ngasnat ngi ka khot ongom ne utrai namar kata tu pen khoi pi yala di ba to long pi ki ba khoi bat ngang along try ublay jong pi bat pin sumar ki hukum jonga ba to le yaki ngalong utrai ubapen khoi ya pi ngalong utrai ubapen khoi ya pi mdai pen khoi hi de la di haga sngi ka fi pediang utrai ka snam ka jong try ka sat khoi ya pi bat la pen khoi ya pi bat ka ba don kam ya pi ban so to ka long ba pin imbet haga jing khoi ka jong blai mdai ban artatien ni te ublay la sat ba na pat sat yang atip ngala khoi ngam pat khoi ki pop jonga te ublay nang kan mau ni ki pop jonga ka ba dang ya pi ublay la dep pen khoi ya pi ka snam ka jong try ka babel ka kren chai ka ta kong lagi pop ki jong fi ki sawan han kin le kat ka yor lagi saw bertoru kin le kat unyo lang brat teng ta film dan kam show man pan try pen khoi yang fi la dep khoi ha ka sngi ka bau try uwan ha ka gm ka jong fi tading ta kata di balai ka basaw pinlong janai utrai ong tolong janai kumba ukupa jonga ulong janai pi kata ka jing janai ru kam dei ka bangi haban persang ban long janai henrei habangi ngi pediang utrai uji su ong tolong haba ong tolong tekalalong tolong janai kumba ukupa jonga ulong ba janai na bagi pediang ya kata ngilong janai
Tading ta wat ong bani Ibreu bedan ke jing duna ngidan ke jing bakla la pi ong kom ta am usoi tan u yo lat ban pen bakla su pi ban pelong ifisha kita ki bam janai. Tading ta ke jing janai ru kawan ai na u blai. Ke jing khot kawan u blai ka hok kawan u blai ke jing pen em kawan u blai. Bat nga kwa ban ong ifi ke sngi kam de tang kata. Kan mau gini ka wer ka basan ka long ba u blai ladap ai lupa ifi ke jing job. Ini puli ke tin ke jong blai. Abang ipuli ngi i hang ni ba ublay ladap ai lupa ya fi ka jing job. Tading ta upol Ukraine ya ne ong na fina puli na ka Philippi ka nong ka basaw de khat lai ong na la ban le iki baro da ta ba pen shat boringa. Ka bumut ladap tip lupa ba ladap job. Naman gi shakri u jisu ba ladap job. Tading ta habang ngi bot yu tau bla job, haba ngi pediang yu tau bla job ka jing job ladap wan lupa ka jing imju. Ta ka daw don jing jing ele jing imju jing excited wan ka pop wan ni jing pen shoy ni. Itap ba ya ka ta bangi job ba. Mday bangin excited ban job. Hendra ngi ladap job ta ka daw imbit kumunong job. U David abu ya kendo yu Goliath ula tip lupa bun sa job. Mday bu yak excited bun sa job. Hendra ladap tip lupa ba uta bu dan hapo jo u kam kraw ban uta balong ha ka pertai. U tip ba uta u blay ba u shakri ula de lupa u nong job ban habu shakri u blay balong nong job kum ta u yo ya ka jing job. Tadi ta kwa ban ong fi ni ka ski fi non kam ni excited ban job. Uta u badan hapo jang fi ula de lupa u nong job. Tadi ta mga puli ni ka por ma na ka shithi ka ban kong u yonis ka nong basan khat basaw ka babel ka ong ni. Na ba ka baro ya ka balakano blay ka job not hiao ya ka pertai. Te ka ni ka long ka ka jing job ka bala job not hiao ya ka ta ka pertai ka jinget jong ni ken. Si sin bangila kano blay si sin bangila pediang yu Jesus Christ ka Bible ka ong sayang ni bangila job not hiao ka pertai. Di ka ni ka long ka jing job ka bangila job not hiao ya ka ta ka pertai ka jinget jong iken. Kamu pihak ban ngete. Pihak ban nget, pihak ban kongo ika ketien ke jong blay ban hap nget ban bahap long obedient ika ketien ke jong blay tang katahi ka jing job. Kalau di lupa ka jongi nan kam banyak excited ban job. Tading ta wat ong try ker ku yang Namar ka sngi ka ba pipi pediang yu try ka jing ker ku kalawan. Namar u Jisu ha ka ding pnaw le ba ka jing tim. Tading ta havi pediang yu Jisu ka jing ker ku Abraham u Chris Jisu kala long api. Tading ta net ba bo try le ker ku yu pi ba shu ai ngo lupa ya ka bo blay un le ka jing ka jong pi. Ka ktin ka jong blay ka kreni ka tala nga puliru na ka Ephesus ka nang ba ning kong de kot ka ba lai ka ongom ni. Long bala kerku yu blay, baru kupau Jesus Christ bau try jungi, ubala kerku yangi dagi jing kerku bagan jamin siyem baro, haki jaka beneng hau Chris. Okay, utrai uladap kerku lupa yangi dagi jing kerku bagan jamin siyem, okay, ki jing kerku bagan jamin siyem, mdai tangkata baro orang ketin jong blay, ki jing kerku bagan jamin siyem baro, haki jaka beneng hau Chris. Komula jit ngi men bang pensyong Nongkhryiem ya ka pertai, kenam ngi long ki bakut, ang dir kong ladap jit lupa ngi ben long ki bakut ba ki ba klem jing duna hakmat jong u hi ha jing iet. Tading ta ladap kurku lupa ngi ladap pen kut lupa ngi kom ba ka tin ka jong blay ka ong bat bangin long shisha kita ki ba klem jing duna hakmat jong u ha jing iet. Katin jubla ter ka ong haba ulala thung lupa ngi shi ka jing tin kun daw Jesus Christ shala di hi kat ba kum ka jing snob ha ka mon jong u ngi ladap long lupa ki kun ki jong blay ru. Ha ka singi ka bangi pediang utrai la long ki kun ki jong blay. Tara wajud arti tian tip madai nang madai kuon jong blay fidai. Ki kuon ki jong blay kataru kam dai ka ba pipi le e ban yo de kadai tanda ka jingai e bala shu ai pi ya kata dau trai ba fin long ki kuon ki jong u. Takara wajud arti tian ba fidai ki kuon ki jong blay. Ya ka ban hero ka burom ka jingai jong u ka bal ai e hangi dau ba iet. Habang ila yo ka jing suspa da ka snam ju ka jing map ka jing palat jongi kat kum ka jing kan re ka jinga e ka ju utada ladap suspa ngi ladap map yangi bagata kam dei ka bangi pan bangi yo de blay bala suspa ngi dei ma u bal map yangi dei tangi haban ya kum kita ki brio ki besongo na maru blay la map ban songo bo blay la penim tadai tangin im kat kum ka jing penim ka blay la penim ngi ngin im shisha kum kita ki brio ki ba ya ka hok ki brio ki bi ya ka jing janai ka jing kot ki ba ya sha ha ka jing job ha ka jing ka khu ka jong blay ngim dan kam shu ban yaksat ngim dan kam shu ban pan han re ban shu im bai daga ta ka bo blay la a ngi ngai kene ka jing hikai kene ka por ka long jing ka khu ya pi tadai ta kwa ban ong fi dei tang ban shu ai ngo bai ladap la iki baro
dai ba fin sala fila dap la da uta pencet borifi tadi inta ke jim ke ba vvm mentam ke de jim ke ba boleh dap ai lupa ia katakan dong sa dong api dan kam jing pen slek aka sengi ke priang try boleh ai ke jing pen slek ifi ba fi try pen slek ngai am try dap ai pen kam ke jing pen slek ke ba boleh ai ifi tadi inta ke jing pen slek kam dai fi pan fi yo ke jing pen slek ke ba ai do boleh Namor la kerku ifi de jing kerku bagen jaman sim baro agi jaka beneng. Tana inta fila de lupa ki priu ki bla slek ki priu shaki bla kerku ki priu ki bla penim ki priu ki bla pen kot ki priu shaki ba hok. Namor try la de ai gata happy. Tana inta wana mongsho bangau bapop wana mongsho ngau batalat wana mongsho mangau beduk wana mongsho manga shisha. Mapen rem la de ngi ong ta ngakwa abnong ifi sange no kita ki baro. Patu tip ya gani ke bayi try la ai lot ki baro api but ai bani ke jingi kai ni ke singi kan long jingker ku ifi namar ba kam dei shu ifi ban pan ya kata ke fila dep yo tadeng ta ki baro fio la dei lupa ke jong pi bala ai ya pi da ke jingi da Jesus Christ kan ini dua ni ke por ke bamenta fin em ke jing em kat kum ke tin ke jong blai kum ngal ong ifi mene ke tin ju blai ke ai jing shai ba si sha menta fila yo ke jing shai nganget Penum ya cho ke jing dom na ke jing ardatien na ke jing penram jo ke jing em ini dwai try ngai ngo imagine ke por mentan mar ke tin ke jome ke kai yang i ko try baga pen shai ke jing mut ke jongi ya men sim ke jongi bagi nang la ban so thu ko try bagi long ki but ngi layo diang ye ke jing em jongi but try shisha ke tin ke jome ko try ke ai shisha yang i ke jing shai bagi la de lupa ko try ki ba meladap kerku lupa ingi da kita ki jingker ku bagen jaman sim baro hagi jaka beneng hau Chris Jisu banga songo try ba mem la tingkon ingi mala penlongi ki kon ki jam mela ai ki jing job ka hok ki jing janai ki jing koi mela ai ingi ki jing penem ki jing job ki jing imjingi mela ai ingi ku kon rat try ki jingker ku baro ni songo plat kata try ba penon kam ko kon rat try ni ki kon jmai wei pi wei ya ka ba mem la dap siu spa ya ka ba mela dap ai ki jing ai bagen jaman sim baro bagen martin jnom ta kasngi henrekin ya naga jinget shiga jinget banaga jing job naga buram shiga buram banaga bor shiga bor ya duai ngaker kui pi ga kasngi ba fin long shiga breu ki ba dap ta ka jinget bar ki ba dap ro da ka jing ko ngo iktin ga jong blai ya duai ngaker ku kerteng ga jong jisu amen but amen try ker kui fi ngin sa you can do biang la shai kasngi anget fla iru advertisement ya ka ba fin wan shimno igi form Jong Bakasi Bible School ngidang ai hadu ka artrik jong Oktober one not what shimno ka bagapor kadang dan ublay unker ko ifi ko blay shibon blay ta ka buram ju amen ya ro itry but na ai kblay ifi hene ka por iway pui baro haga kerteng batiang tam kabadan bortam ka jong try nong petem Jesus Christ But nakaliang jong ka PotterNet Kasi Bible School ngi kot sngo bahaya pi bapin wan ban ya shimenta bapin ya snok tilang bat kene ka Bible School tang kini kin riu benai menta ya ka bapin yo sngo ya ka tin ke jong blay ya ka bapin yo ban yo ji kai na ka tin ke jong blay ka mission jong ka PotterNet ministry barakawai kalong bangin let ban ya lap ya ka gospel shiki ben riu baro namar kata ka dei ka hukum ke jong Chris ka ongkum ni Larangi puli na Matthews kene kel nong ba arhu pra kene kot kat kendai ka ong namar kata ken to kilet no ma pi to penlong senran iki ben riu baro da pen baptis ki ka teng jong khpa ga jong khon ba ga jong men sim ba ko da hikai ki ban sumar ya ki kat ki bangala hukum ya pi hakmi ngarungan long rengkat bat pi halagas ngi hado ka ba waino ka perthai kene ka de ka jing angnot jong kene ka ji shikri da ka bangipen ka o iktin ga jong blai Ujisu pa yangi bangin lek ban yalap ika gospel ban yalap ika gospel ban om tangkatan re ban pen baptis ki breu ro kerteng ke jong kupa ke jong kon ke jong men simba ko bat kabalai hang ni ujisu da hukum ong dahi kai ki ban sumari ki baro ye ki bangala hukum afi kaneru ka de ka bentai ya ka ba ka jishikri jong ka PotterNet ka shimkhia ba ka takalong ban hikai tading tangi shimkhia bat ni buru ka ni ka Bible School ban hikai ya kita ken ki bela pediang ya kita ki bela nget au Jesus Christ ban hikai ya ka tin ke jong blai namar kane ke hukum ke jong u Jesus Christ tading ta na ka snam sha ka snam ngi i ba shibon ki kon hap ki jukhat ya ki wan na ka snam sha ka snam
Barang ni ka batch kumentar ni kemilanti. Bapin wan, bapin join hagan ni ka Bible school. Kung bakini kiway kila yo jingker ku nganget bama piru pinyo diang ya ka jingker ku lang ba ka ni ka kasi Bible school. Wan join tangan riu bana ay ka por ga jongfi. Kataru kamday broshtiyo ko dan tang katukat ni tiliki classes haka shtiyo. Tadeng ta nginget bapin wan man join ya ka ni ka Bible school pinyo jingtip shu ya ka ktien ga jong blay ban yo ji kai shu ya ka ktien ga jong blay bapin ngam kam chliu ka ktien ga jong blay but nang ta fin mi pat kum ki breu ki bla dap daga ktien bat ban long ru ka jingker ku ya ki wei pat tadeng ta ngi khot sungo bhai api diang sungo bhai pin wan chini ka khasi Bible school jang ka PotterNet bat ki form ngi dang a hedu menta kidang dan setangkat tu tenli ki seats ki balai sungo bha ban wan ban join no bagatrik ke bakhat do bagin ai ki forms kade hadu artarik Oktober arajar arsan tadeng ta wan no kat bakapor kadang don wan no kat bini ki forms kidang don wan kat bak seat kadang light nget u try kat kui fi tadeng ta nget kemilanti ban e fi fin join ni ka khasi Bible school ya ka bangin ang lapat ban shakri u try daga ktien ga jang o kan blame kat kui fi blame ta ka buram ga jang o amen.